Myntri da kabashay. Nadu bayo ya kitu ki WhatsApp messages ki bapen I ba kadon kum kata kajing ya kren haka imlang kasalang nga kum ka Myntri ka kwat ka kya ngala sim kya ya kita kijing yo I kijing keno lada kidei ki ba shisha ne bat lak tho syaki DC baro jom kitu ki nong song snong ki ba apply kita ki certificate ya kita ki seats nangi bat la batha ya ki DC ba kidei ban sim kya ban verify kloy ya kini ki certificates ki ba kini ki nong song snong kila submit kidan ki kentien ha kata ka certificate pong provisional tipindong provisional kidan ki ba tho 3 months don ba tho 6 months kidan sa kita kibi ki kendon ki ba ki pen iba kha hau to snem yo certificate hau to snem kam don kata kam don kani ki KSU kilong kinong yalam jo kari kile ekono da ka jiktip nomor kila yo ya ka RTI te haba ka don ka RTI ka ba backup ya kata ka submission job ki ngiru ngilada pa lupa ya DC bakin le ya kata ka jing jurib baki jurib adin ka jing jurib ru kawan biang kata ka reassurance reaffirmation nakaliang gidisi bakini gi certificate bro hilong genuine tinga tumka Myntri ka kwat ka kya ngamdon jurisdiction banyak hana ya kata kaka tinga di ban pa syaka line department ray don kampan ban sot lang ya ki complain letter nang bangiru ngin yo ya kata ka justification ban review biang sachisi Desisin bangiyo ya kita ki letters of complaint nginra syakman namar bala sushim precaution lupa ban ngila ka sign undertaking lupa ba it is true but la dalap bakam long true te pilang ban legal action will be taken against you and your seat will be revoked ngila da pa sign lupa kita pin keno you know ngingi day tang ka department ba ay ya ka allotment of medical seats hindi ka nodal department ba issue ya kita ki certificate na din bangila haru ki DC wan biang ki juba banong they're all genuine certificates so time will tell Myntri rang baru ilo we will verify once again